ka Meghalaya State Pollution Control Board menta ka singi kala pelong ia ka jings ngap pa public hearing ha umroi halor ka jing mu ka sarkar ban penhe ia ka kat len sun ka badan ha umroi ka ba ka jing he jongka menta ka dan kumba 1,000 square meter bat ban sa penhe pan sa kumba 1,000 spa square meter bat habak hen kulum ke jinghe baro kan long kumba 10,000 spa square meter kenthop ya ka jaka ka barem bat ka bathamai bat ka jingmang pisa na ka benta ka tei ka jingpenhe ka long kumba spa klur hakani ka public hearing bo ni ki pai pa long song snong kim shimla yo ka jingtep ka batikana bat bo ni ki suki ki thli lat nyo tang katu ka ningut ki nong yalam snong bat ki trai jaka ha ka ba kum ki pai pa ki poi ha ka te ka jaka ki lakkar patru balada dan ki public hearing day ban pentep bha she ki pai pa bat ha ka por papiang bon ne ki nong kran ha ka te ka sngi ki la pen pau ba kim dan ka jing persha ya ka jing pen he ya ka len sun ha omrai henry lada ka te ka ba rim kam tre kam bha ki sngo atitien bagata ka ba thammai kan long ka ba kumno bat kum ki pai pa ki kwa ya ka roi ka par bat bagate ka jing pen he ya ka len sun ka ba thammai kan ai ka jing man toy ki pai pa bat kan tre kam bha uwe ni ki rang ba na ka than umroi ula ther ting e ha ka te ka sngi halor ka jing ai kerteng barapani shillong airport na mag ka kerteng bat ka jaka ka bansa pen he kam ya hap satya na mar ka te ka jaka ka ba ki pai pa ki ai ka day ha umroi bat ka barapani kam day satya ban mi kum ki pai pa ki la pen pau ru kum ba ki pai pa ki la ai ye ki jaka puta ban pen he ya ka te ka len sun ki pai pa bat ki nong ilam snong ki kwa ru ba ka te ka len sun kana jing man toy ki pai pa na du ka yo kam yo jam ka jing siu ya ka bai jaka kam day ban slam bat pen sa teng bat kam day ban kta ru ya ka me mariang nakaliang ka Airport Authority of India kala pen shai ba kumbalong menta ka te ka len sun kala ban pediang tangki len sun ki baret henry andala dep ban pen he ya ka ni ka project pathamai ki len sun he kila ban yeng ha ka te ka jaka kumba santli ki ban heru shakeleng ki benta jangkari India bat ka ni kan kentiu ya ka yo ka kot ka jala ka ban kring ru ya ki nong wan jungo kai perthei ki ban wan ben sha umroi bat kim dan kam shu ban hyar ha gohti shu lo ongru ba ka ni ka jing pen he ka long nadu ka jaka mare ki len sun ne runway kumju ru ya ka terminal building bat apran Kalanu ba la ker sate kalingha ka bayo ba nru phau ba san phau bani hila du ban thong bai kata ngala yo sngo bi kirang ba snong na koi ka por sa koi por kisai tentu ya ki banwan pek banwan khmi ya ka chaka henre ha du ban ta kim pala ban pen rolong te na ka pa di kisa la da kisko ba ki jat ban riu jangi ki nong song snong jangi ki nong ki ba em haka ret karyang jangi sau bahasa ba khine pedem ba don ru haka por ba ka don ko ka surok ka ba tang suslat kum menin ka surok tang banya ki khon ki balis ru ni namla banya namar ka isle ko hak tu ki pensai menne idon ni kindiak ka bang akwa ban keli bani syai bah nama betan betul ke expansion ke baong spa square meter ne square feet ne kadang tu kamsyai nomor ke square feet square meter kadang dalam ke jongka jingi per ke ba jai temane ke jing pensai tu kadang baong ba ke jing penhe kalau kata square feet meter ong te kamu ita dalam kwa bani syai ketupin sebab aji syai nisbet baik bah I want to clarify regarding that expansion of airport. Okay, they have highlighted that it is about 5,000
square feet meter. What is the point? Is it square feet or square meter? So please rectify that so that we will be satisfied. So I'm very happy to stand here today regarding this airport, because I am as I am also because of the airport, we can say. During my childhood, I studied in a school here in airport. There was a school here. I was the student of Umroi Airport School. During that time, only Viaduct and Indian Airlines, if I'm not mistaken, is flying over this airport. Since my childhood till date, we are very sad to say that it is not fully operational or not fully functional. It is just like a waves, we can say. Sometimes we see so many flights coming, 8 flights a day also. But now, single flight or even 2 flights a day, what is all this thing about? So the question is, we, the people, the local people from this area, we have sacrificed our land. Even though you have compensated our land, still it's okay. Bang angi kersan, bang yudon kono gajing persa, ya kan gajing penhe, ya kan ka airport. Namar bang gajing kruku ga bakra. Dan rengim kwa bang gajing penhe kan kut tang ikut sada. Kata ka bana kalim tuni long concern. Namar ka por ni snow ban penhe ban penhe. Hare lakut gisdam kawai ka pateng kalalek, kawai generation kalalek ru kani ka porlang. Tikai ka bana kalim tung kinoi lam snong ni don ni ka ban pen snow. Siai ADM idon kat pangiang ni bakal long ko kubor. Siya ka sorkar jela ka juni bakin ai ka pressure ya ka Airport Authority of India bikin step ya kan kam. Namar bangim kwa bakani ka jimpenhe ya kan ka airport kat bakadi banlong menta ni kwa ban pendep no ka generation juni. Ngim kwa ba di kun kisi dengan pendep. Kata ka di ka poin ka banengkong ki bakwa ban pensno hang ni. Ka poin ka baar ka bangakwa ban pensno hang ni ngalayo ban priang ya ka jimpentip menimit kendai siten lembah ka WhatsApp kila pentip pakandan ke public hearing. Kat ke public hearing ban priang le persya ya ka jimpenhe airport mudur mupi menimit yo menta step ni ha badwan. Tingi is no concern ya ka jim expand ni airport takadaw ni perlak ka por ka pakodo ni bandon na ni sni. Bat sa ka point sa ngakwa ban shim na kani ka jing perbana pa ba. Latho ya ka tin kasi ka bang kumni. Ka letterhead ang ni kalong Meghalaya State Pollution Control Board. Kajing perbana pa ba. Dikit Shillong Electric Satamba ada arsan. Da kani la pentip pa ba apa Shillong Airport Umroi. Jong ka Office Airport Authority of India katmu ban penhe ya ka kat lingsun barapani Shillong. Kentup ya ka runway extension penhe ya ka terminal building bat apron bat kiwi kam kibayade bat kani haru ing soba Surdarship East Khasi Hill District Meghalaya. Lalu mo habang yo pule ya kani kashiti habang bat penhe ya ka Shillong Airport lada berkeren di ba esliang mene kamde ka Shillong Airport ka di barapan airport om takata hang ne la ongru bakani kande haru ing soba Surdarship East Khasi Hill District Meghalaya. Apa panyo jing sai na concern department. Hai kita nak garuing, hang ni puak riboy dan mereka tapi tak garuing kita si puak soba. Kumno kabadi ban penhe apa Umroi Airport pira si puak soba. Hatu kani kamde kajing careless. Nak kani concern department imat ya kani kajing petip la su copy and paste. Tiap apa copy and paste dah correct suam pinsam supaya ba. Kalau kajing ibe tipi. Kakuni u chairman bansanya kani u members kati bansanya kani ka notice kanong ibe ka khamat jung pai ba. Hakamat jong ke jela ke juni kiwi kiri kiwi kiwi kistik kiwi kini karlong ke juni be dengan nakal yang jongang kwa amde bang persya renga peni ke mesti ke jong pi ba kani ka jaka ban penlong ya ka public hearing kamde po ruba sora Surdarship East Khasi Hill District harga de po Riboy District tersa ngakwa penyo ke persya na po ka concern department balik kalong gumni te ka ba arpat ngaban ke tu ka ketika kerteng ru bagi sobha ban pendek namar niwan hang ni bagi kwa ban kersan ya kani ka jin penhe ya ke airport kama arpat akabalai pat kamu kwa ban kan hang ni kalong ba kung balong menta kadon ka gap da kabuburong kadon kata kakaharai ka ba kambon ka jing itilang happening ka Airport Authority of India bat kidor bar snong jong kani ka surrounding lata kambon ka jing itilang i pa kadon ka jing mala sai sini namar ba
habangi wanra ya kanu kai jing karoi kapar gidan kam tepi gidan ban snong lalu menang sedang ada produk lupa baong ba kani kamdi karunsan baginya debit ne baginya kawangti anu rayanu kadi bagi sinding keli bagi yo jingshai bat mengi ai jemut nda menta ka bha ka biat jong ka jela lani jong ka jingyo nong jong ka snong ka jungi te kum bangi tip hang ne kani ka roi airport Ngidan nang ne san sinong kibani nakapor sa kapor ni sakta bagi jusa iju ya trilang nakapor sa por kata ko abar pensay kamdan mission nang ta kamdan arka kamdan sekra nang ta kanongra nang ta saka mroy madan te nakapor sa por dadan kanu ka benta kabedi airport iju ya trilang te kumta ngakwa aba kastia jungi kadi ban buram lang ya kasinong kata ka jungi Beginilah ban penbit penbiang ban penpu penting ya kani ke airport ka jengi hot su tena da sibut ai kublai da munta ka jisim kya jong ka state government ka bala sim kya da ka jingi trilang ka sokar peng ban penhe kani khnang dala he kani om tang ba he kani ban suk tang kiwi panaba hanrai ni lo nang ni kinong sing yo kila kinti hakikam thakam thakjam te bede bagi thakam thakjam kumbala pensai di son mene Bangim day ban pikmat ngap sutuk at kum ibor lajong. Keren nongra, keren sekeren inongra longre. Keren bun, keren bitang ngacim bitang ko ikapon, bat kata kalong. Bana kaliang jong I resource person iba persai yang ba lengba kacik penhe kini airport. Ka jiwan jong di Torres kalong ka bakham kamhe bat kambun bani kiba mensua. Tena kaliang kejonga ngakwa ban kerantang itai pun. Bat habai ngipai habai di bagi Torres ngiyoi ba kadon sisa kijing yo nong bagi nong snong dungi kiyo ba ki driver lokal mo iba inya kali iba kadon sisa kijing yarap badi kam kajuki nang kagi babu igi dukan ru kadon sisa kijing yo nong ba lengba kijing wan Jogi ni keturis kirap sisa ia kayo kakot happening jong pinong sosnong kijongi. Ti ngakwa uru banbu kajing keli hakane kapor ba larangi ong ba kajing yok nong kawan lembag kajingwan jong ki keturis te pale bangin concentrate tan tang sya kawai kajaka. Kata kali kajing keli kajunga. Kamdei bang ngadon kajing bisni kajing kunhui ya ki jaka ki baladep ban develop ki sora ki we mo ni hari boiru ngakwa panitu bagi idon ki legendary sport ni idon ki jaka ki balak ban develop yang ki Torres sport ki ban lese kita ki Torres anda ki lawan nang leka airport ki jungi ki lekai kita ki jaka jungi ni don do aksud ni don ki krem ki ba bun seti serum tinggal kuat pada kalian juga sedikit kansim ya kejigit klik abai bekane ba haba ngiong ba lembag kejingwan jong gini ki Torres kan yarap ya ka yok kakot umur ba na kalian sedikit kan hab bansim kya nabanta gini ki jaka ki ba kariboi kadon dan ki time roy kejingi kadon dan habarok roy sedikit kata kali kejing terang ba kejing kuat kajuma di kumban ya turu ba haka benentuk ya kene gak pot la ai da ki long swa ki manswa ngilai keren mene ba ngila sacrifice sibun ni don lightly ki madang hang ne pot wala dang long siteng ta haka long briu man briu ime jonga yo belah ni ha pot bangsna dia nga ko mbot 4 kha dan aku por yo snow ni kejing penhe ya kata pot of great ya ka Henry hado kini kisngi mamtaru nyimpak yo ya kata kapan long successful kita ki ba kaplan kumbala ya keren ki orang ba sakmat i masa asyok tendo ba kamtam ni masa seliang ibala mention sibun ni kejing sisa jong ja lenti kejong kene ka airport dan snow ban tempau ya ka ba masa seliang iladap ban air kejing keren
ban support i sispa persen ya kecing keren dong yang kersan kumju lagi tu kita bayar keren barok dan mereka ke banga kuat ban pimpau kalau nyimdon ban ya kecing persia kan lene objection ya kata kecing semua jongka airport ban penhek niya dia ka ni kemi lenti menginyo AA lada kanwan kita ki development ban upgrade dan ban expand ya ka kumbakadon ya ka plan itu dapat ke jemaah kalom ba omde tang persmo ke hering ba ban bu tang kita state route ya ka kam kenang ba ka ai ka bang kimi lenti kan long ka di mentoy ba mangiru ninyo ya ka di mentoy nado ki por pengi snai ne boundary wall tang tu ngalajan no sipor tang lawan pai yang hadin prasnem ban ngalayo biang ya kini ke project ban page ban monitor ini project ban page ini ke expansion ya ke jingkit jum cakar ni tra cakar but bangala lap ba let's say mentah hi ke por ka kini ke expansion ke bingila angnot la slem kan urlong no mentah na kipor nilai long meeting ke por Shillong ban bodin ya ke progress jum kini ke kam mendatang bahani Port Shillong Watcha baru dan nilai sibon ki progress ya kini ke expansion ke Bumra Airport pad nagaliang jog office su ngitray lang ki parkirang basnong hawat kiton ki jikot teng tang bangi ngakwa pantun pa hamne pa nagaliang jog office ngis ngau don bok banyo kinong ilam snong hangi po di boy kam tam ni tan Bumroy namar barok ki rambak snong ki member snong ki wasai ban don kam wan panjing yerap ki wan ajing mud ki wan persyaro andai ki beriu ki ba angnut sisa ya ka development hi jong ka than di boy barok ka we kim ju object ya ka development kata kali gawai ke ngakwa ban pensyai sepi ke pa ni di geram basno dalam mata sini ban aru jinai ngo epi bamenta sekat no katu kat ni ke ngin pendep no ini payment jongi bengi hapan le ili tra cakaro katu kat ni kipor ngin hap I notice which means the total area can be 4000 square meter with number 1 more number 2 basically ba seljang yang ba ke guarantee mo ba lasai ng doktor he yung is not properly functional lasai kan he kan functional aswal penting pi ba da kawan ka lingsun behe lingsun behe the diversion of flight will be very less mo ko ba kanum diversion and plus kan lingsun behe de kalaban fly long distance lawan connect na Shillong to Bangalore Shillong to Chennai from that coming bande nang ni Calcutta change of flight and list to that's one thing. And I think Barapani, I think we'll have to change that. I think we'll take up with the head office and we'll change that name. And the last one, the parking bay, the Sao Shasan. Nashwan Kuntip Shpiba, the parking Mantaka 4 Southerly, Lamantakani Lingsun Burit, ATR 72, Q400. And Lasang Pinhe, the parking Sun is for the Airbus 320. Mengenai Pak Santli ke Airbus 320 ke lingsun bahaya ke, mah tulis